Nilayo ya ka khubor ka bakrau bha kane kamya de bat ka sonam ragwanshi kawe ka samla kan the kala sha panyab halau jong ukpa kane ka samla kan the ka de ka nong ya le kai tennis ka ju le kai tennis haki jaka ba pher ngilati bahden ba ukpa jong kane ka samla kan the ulayo sngew ya ge jing kren ben jong gi briu ya u ukpa jong kane ka samla kan the ulashim ya ga jing im jong ka hun jong u hadin ba ulas ngap ya ga jing kren ben ki briu ya u ula bitar bat pniap ya la ga khun ki briu ge tu ba u shong haying bat bam ya ga kamai jong ka khun jong u khlem jing siu de na ta ga da ba ula bitar bat pniap ya la ka khun ka jong u anre ka daw ka long da kum ve pat kam de ba ukpa ula pniap ya la ka khun namar ka jing bitar lalap ya ka whatsapp chat jong ka te ka samla ka balayap kabala tip kerteng kum karadika ya dap hakate ka jiya kren haka whatsapp karadika kalaya kren bat uko chongka ubala hikaya ka hadu sistem sting kijing kren kibala wanra hapdeng karadika bat uta u coach kila ai shibun kijing tip u coach ubala ai training ya karadika hadu sistem sting ulapha hi ya kane ka chat shak news channel kane ka jiya kren whatsapp kapan I ba karadika kakwa ban late Andai ukpa jongka ukun tait karadika kaya kendu shibun ke jing namar ki jingkhang haying jongka karadika ka kwa ban lej ele kai shabari andai ukpa jongka ula khang teng yaka karadika kala sha hikai hau ko jongka nadu kapor covid kata karadika kala sha hikai hau ko jongka sisnem sting ula le ya karadika kum kapara kaba khamrit ke jongu karadika bat ko jongka kilale lang banele kai tennis habenglur bat ki bahaying jong karadika ru kilale lang bat ka bat ukpa jong karadika ru ukrshan ya karadika hakane ka jela kai tennis ukoch karadika ula ong ba ngale ya karadika kum kapara kaba khamrit jonga bat ukpa jong karadika ru ula ai mansim shipun ya karadika manrung shagane ka feel ya le kai tennis ukpa jong karadika ula play ru ya ka academy tenis nagbanta ka radika haba ukpa jong radika u ij hadu kata ya radika te bale upniyap ya radika kane kalong ke ek ke bade ban perkhat lada ukpa u ij yala ka khun kan the ka samla te bale upniyap laka tang kawai ga jing pen bor jong radika kalong ba ka de ban le shabari bat ban yale kai tenis hanrei haba ka radika kalai thu halau pa baka kwa banle shabari banele kai tenis ukpa jongka ulakan type teng radika kali thu ha uko jongka ha ka whatsapp chat pangakwa banle lui kadon ka jing ka bakrau haying ukpa unam sha yanga banmi shabar banele kai tenis